Uba adil bat nongrum, MLA juga not Shillong constituency ulapan pau, ye kejing persyak kebajur, halo kejing ai jaka biang jong ke sorkar ki harjan, ki basa hatem motor ye maulong. Ulapan pau ru kejing longo, bak sorkar, haki por bak ai jing ken, menchua kalong tak kendiat ngut, ki badai kinong trei sorkar, ki badai ban pen kenria, here ki mi pan ban hadu lais pa tam ngut. Lada ke sorkar kadang hap ban pendem, kum kat paraying, hakmat ki nong syong wai, sengobha i, kum bakadai ban long, bat wat kata ai ap enda habaka voice of the people party kan wan hakabor ngin sale ya kakam nama ringi lapan nget bangim dai ban le tang ya kababha henry ban le ru ya kabadai ong uba adelbat ula kenturu igitu iba persya bakim keren ai ne kentho ban pen pau syak sorkar mau ula ong bakum kitraying deru ban nang kum ban ya dai bakinong syong wai ula ong kum umle unang yai budin ya kakam tat hadu banda urlong. Nigapor kumu local amali jongka 17 North Shillong constituency. Habari barki issue jongin nong song sinong. Hangte po tham yomolong. Ngakwa ban penpa wa ban keren i. Namar I have every right. Kum local amali. Banganyai budin klem song thai. Kumba shuak election. Jongni arjar pulai. Ngarang da banong ba ka constituency lani ka judge benriu hi borokoi kanung khimilanti ba yanga kumu kertong atau kepor balik ban yuk kejat komut anum compromise just for the sake of election. I'm been elected to fight for the survival for the future generation. Dengan ku aban keren kentok ni kepor kam tam me government kadon hok ayu kabasisin kasi ngitip ba all land belong to the people. Nila ay pat nakata kajaka sa government ban pendongkam nam taban serve yang ipai ba. Reho bang ipai pat habade bar kani kajingja po thami molong kabanginang kimilanti ba kan poino sa kata ka solution rega basungsi kalong ba ngan pen kan mau ba ki por bar ki sistem balit no lami kajingkhain ba sispa prapo saw ki longyeng ken pen kerja nang tu na po thami molong sa po municipal quarter kamamut sispa arpo pra kidai na po municipal bat san pun rio kidai na ki weipat ki other department nrei ka basunlingo apat mata kalami kaneka lai saupuar families henry larang ya kenya kataka baki ai kijing ken gumaki pau lai spa saupuar families kabumut basa shispa prapusa basa shispa sanpu pra ki families etc kintrang ai ka sarkar ka jaka nam ta jongki kidei ki ei ngasosi ngasuk thang gaman sim kalong ba bale ki briu ki jongi ki pelong ko minong songwai halaka jongkari belengim pendongkam ya ka bor ya ke ikhtiar kum kita ki try jala kum nungi dei banang ban deal ban kita ki nong songwai ka bang aku apan pau ni kalong ke jingdo nong ka bakrau larangi pai ha po sor langi pai sa po ki border dang kindat por ha kani ka 6 differences ha ka jipen bet ya ka first phase ha ka bari ka border jong asam an mekhalia kumba r phokhandai square kilometer kata ka dei ka jaka ka bahab po khana para pilang kata kalalik ei sapo asam bat menta pat ngai iba sarkar ngamong tangi ba prestun marwei I honorable deputy chief minister ring hapan keno ya sarkari bro koi ke MDA 1 menchua ba ka MDA 2 ka dei ka ju bat hangni ngai bala kular pa ban ai sai 1.4 acre bale kei hadukat no ko ba mangi indon na takajing susung nam takiwei pat kini gidi tang kinong tre jong sarkar kabang aku ban pen mau kum lokal mali nang ni sakmat imdin penong kamsyu harijan colony ngimdei ban penong kamsyu Punjabi colony ngimdei ban penong kamsyu Swipaling ngimdei ban penong kambe ba kum kinong song snong hapo them yomulong tiga banga bu ya kata kajing keli sakipat ba ya kita ki baju perta persya boros kata namar ngong tang ni koi laraga sarkar kadang hapan compromise ban pendem kum kitrai yang khamat kinong songwai live as it is nokam ban kata ye ap baka VPP kan wan ka bor ban ngin le la ka jong kamram namaringi la pengit but we should do not only good thing but we should do the right thing we should take a decision not only good thing but we should take a decision for a right thing tigai mo ko an pau hangni how new amantau snam hi habre ni ka ju ki issue nilayo ka jing kular ha bangai ba hadian ba high court ada ai order repo ka
government lembaga HLC bade ban remove no relocate no iki hendai ki persya mentau senam tede halo tanong rem hau panai arpo hau panai me kan artrik arja arpulai mentau senam ngabu ka deadline ya go government bangamut ban le ye ngamdei takaktian doi takakam hendai ka sulong no bakami no ki issue jong reservation policy kabla yalam de ba arden kum nongelam jong ka VPP ngahap ban refrain no ila dia namar bangi i bakani kalong ka bakam dong kampat naga benta kisamla ten mar kadau ngan perken mau beng pai ba naga way collection du collection MDC ka bade ka dual post arjar khan riu hadu bade ka by election jong ka arjar ar puway hadu bade ka election arjar pulai kani ka ju ka government kalong bakin penkriya no ya kini gi nong song snong po thami mulong ka basusi kalong ba hadu menta kem semala lesi kani gajing ya kendu ani khendet singi kalong ba kiong ba ken sapen kriya no da ka ba ai biang ta ka 1.4 acre ya kini gi nong song snong maybe kani kala bandai skoi par ka jing penbit ba election MDC but MP do hajan kani nga ko ban kren da ka jing sokya bagi pai ba kini ban sotu ba kita baro ki ba perta naga por skor ki persya ni ki issue ken soba ban comments ban react manginom la ban long ngidei ki try snong ngidei ki trying ban ngi hablong rukum ki trying habangi de ban sotu rukum lo ban ya deal ban kita kinong songwai kita ni ken tina kalyang jonga nginang yepet bagi nang bud deal yani ki issue kulai sibon